Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Nado baka jilla Meghalaya kalamat ya ka jingkang dam namar ka jingwan linshop jong ka klam jingpang COVID-19. Ki babon ki skul hakeleng ka jilla ki lahap ban penterekam no de ka online class ling baki smartphone kenang baki kena skul kinam ptai bat kin kampen let jingbot pan hakapuli puthi. Hapadeng jong ka ne ka rukom penyai ya ki jing ai jing hikai shaki kena skul ling baki online class. Uway ni kinong hikay jingkain hapo ka school St. Peter's Higher Secondary School, Pendeng Ray, kabahap hapo upod usam jong ka West Khasi Hills District. Ulalap baka long kabae hado kata-kata pan ay jing hikay ka subject jingkain, kalam dala ban batay, bat peni yaki kena, kumbajule haki kamera kelas hapo school. Uni uday ubabu nobal wanyang, ubala pendon kam daganega buj ban ajing hikai syaki kena skul kembujule hapo ke kamera kelas bad hadin katapan usah ring video yalade bad penmiru ha ke YouTube channel ke jongu ke baula ai kerteng wan yang nobal ngahika ke skul St. Peter Higher Secondary School Pendengrai Nongstoin bad nasyim ya ke subjek jingkai ya di kelas 9 bat di kelas 10 bat di kelas 12 pada yang nasyim ya ke subjek chemistry. Kidang ki paralog kiba lafun yang bat kilong yang ba kane ke tuition kelas ngan lem bat ya ki kelas 9 bat kumju ki kelas 12 tenrei nasyim jing ban le kata namar ba la dengan upload haka YouTube tangar teli la nilai teli kijing hikai kan bam data ya ka 1000 GB bat ngamla banyo bisa la dengan hikai lai kelas la se kan bam haki khatsam kan 2 GB ya ka sisngi komut kan bam palat ya ka sispa la ne sispa samko la ne arspa tengka tang bangan top up ya ki data haka mobile jongaru te yamenta ngampat la menle kata namar ba empadon mano-mano ba kersan lem yanga rei ngadang kersan daladehi ya ladehi khnang ba ki khna kinyo ya kane ka jing hikai ke jonga ha kane ka chapter coordinate geometry ngahikai khnang haka tin khasi khnang babaro ki khna khasi ken smuthu ya kane ka jing hikai ke jonga te ha kane ka chapter coordinate geometry nginya pe nengkom ya ka jing mot jong ka coordinate geometry ka jing trang ka jonga ka benengkom kalong ba ngila yo I house nam maladap ba ngidang sedang kelas tang kumba sibenai lane sibenai duna dari keladon ka lockdown ngia school ngila persang ba ngin le ya ta ko online class leng ba ki WhatsApp da ka ba ngi tho ki notes ba ngi pha di khna ten rei nomar banga hikai ya ka subject jing khen ka syam jing ki khna ba kin smuthu ya ka jing khen la ngin shu tho ki notes ba ngi sen ba ka WhatsApp haki te ki syam jing ha ba ha ka ba ngila ai exam ya ki bon na ki khna ki yo tang 0way 0r but khniat ki ba pass lemba kata ka online ka ba ngila lemba ka WhatsApp henya kita ki jing khen jong ki dur geometry ki ba don ha ka graph paper mutangan per I kata ka graph paper ka dei ka ba kumno te ki wei ki subject te la se kum ki khasi ki english ngatrai lada ngile lemba ka WhatsApp ru nomor ba kam da don kam ban batai ki kila ban smuthu kila ban pas re ka jing khen shim jing te ba ngalalap kata ka jing ngalap persang ban record da ka video da ka bang ngamdon kamera re ngale da ka phone ka ban kong tolong ba nga shim ya ka copy nga tho ki note ba da nga tho ki note sa ka copy da ka khti ka diang nga record kita ki jing tho ban nga kren artap bat nga pha ya kita ki video ki khna bat tan ban pha ek way ka video ha ka WhatsApp group ka simpor sikanta batan le bat ta kala poi ki khna ru ki ong ba ki ret palat kita bat mitho te ha ka ba khadu ngale kendu ya way paralo bat utaw paralo uday Michael nonglang na ka sinong sendiri ula ong ya nga ba lada pikwa ban hikai lembaga video pilek lembaga YouTube
Bat habang ngalawat jing tiap cipang ke YouTube yang kidon kibal penbatai yang bangan lek lang baka YouTube. Bat mudur bakane ka bangan ro menta kadai ka graph paper. Balada ka ne kadai ka graph paper ngadi bandro artli ki perpendicular line ki baki ong x axis bat y axis. X axis uniai na kamon bat unlei syakadiang nama prem jom kata ka graph paper bat ni top x bat x dice kapa y axis pada uniai najrong siapa bat utan to y bat siapa y dice bat kini kenduk hamar pedang bagi to point biar kenduk ngin to o bat o kemut origin bat kidur jong ka geometry hata bangiyo anak ka graph paper syubu menta ngadro ya ka triangle hangne tementa ngalas mutu balada ngale ka YouTube ya ki kena lajong ngasupa ya ka link haki bat kilo iya ka YouTube banga hikai kumno ka kamsuk baro ki dur geometry ki badon haga graph paper ni ong coordinate geometry la ngi dro tang ulai nyo menta syubu ngadro way line ulai nang ne seto lese uta ulai kerteng lese p nang to bat channel lese ude q bari uta ulai nyo la ngi dro haga graph paper utar ude ka benta jom ka coordinate geometry hakaba kong haka YouTube ro ngalek kumjuhi hakaba ngashim ya ka copy badang ngashim ka copy ngathok da ka kti kamon ya ki notes bad ngatan pada da ka mobile hi da ka kti ka diang ya kita ki notes bad ngakren arta bad ngapha ya kata nre kata ro kirit palat kidat bad kimshai bad hakaba khadu ngala perkhat bangan lek khamha shu bat nang la perkhat bangan lek kamba shushu ngala thit no dakane ka whiteboard bat ngala thit ru ya u kamera stand bat nang la thit ya u kamera stand ya ka mobile ngala bu be auto stand bat ngala shudikai be hakane ka whiteboard bat tang u microphone ngamdon menta kadang don hika jingduna namar ba kasur ka banga keren ka mobile ka don shajengai ngayem shajengai kasur mdayo snu tikna ndrei ngamdon tiar te habang ngala pesan ban le kata nga upload ha ka YouTube bat ka kam step khndiat ban yenu jore ka manchwa uta ude x axis bat y axis jadi kini ki artli x axis bat y axis kini ki artli kini kita ki basna ya ka rectangular coordinate lane kata ka coordinate geometry haga graph paper balada undang kini ki line ka graph paper ka shulong be tang ka graph paper bak hapa ngala perkhat balada ngale kunta ngupload ka YouTube bat ngapha ya ka to ka link haki khna lajong lembag ka WhatsApp group kini yo tang ki khna school lajong ka banga hikai tenre ka jing hikai barabor ngampua ban hikai tang ki khna lajong nomar nglale lembag ne ka YouTube dengan kuat ba baro ki kena ko kari kasi kum hakane ka por lockdown kinyo mentalem tenang ta kadao nga persyang ba ngan penyiar syu ya kejing pentip lembagi media ba per ba kinya tip baro ya kane ka YouTube link ka jonga ka YouTube channel ka jonga ka kerteng wanyang nobal korespon lagi kena kalomba bun lagi kena ka kambiang kane sa namar ba kila ban yoi ya kajing batai ro kila ban yo sneu ya kasur nretang khniat kolong ba kasur kadang long har palat namar ba ngamdon microphone ti yang mentang ngampadon microphone nga syukur pat iki kena ba kinya syak sipor balada ngala yo kata ka microphone lese kasur kan salong hitek kum ha classroom ha ka bede kane ka kam ka mangale ngadon ka khubor ka ban ong ba yower ya baro ki ba iya kane ka channel ba kini share lem kenang ba barok ki kena kosten ki bapule menta kin yo lang ya kate ke YouTube channel ka jonga ba ngai khublei ru yo batesi TV ubala penlut ya kapor barchim interview yang ba ngai khublei ru ya kito ki paralog ki bala yarap yang ki bala pencelur yang bangare benle ya kane ke YouTube channel hoi ha ka jingle ka jung breu kidon ki babei kidon ki bayaro Henry, lada kibeng ro ngasngap hi, lada kiaro ro ngasngap hi, Henry ngantre be ya kakam na kamta kajing baha jogi kena hakum kane kapor lockdown.